Nga ai khublei ïa phi sa shisien ïa ka por kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu Khrist, uba la u Syiem ki syiem bad U Trai ki trai, U Khun jong U Blei uba im, U Nongpynim bad U Nongsiewspah jong ngi. Nga ai khublei ïa phi ïa kane ka kyrteng, namar ha kane ka kyrteng phi ïoh ïa ka jingim, ha kane ka kyrteng phi ïoh ïa ka jingpyllait, ha kane ka kyrteng phi ïoh ïa ka jingpynkhiah, ha kane ka kyrteng phi ïoh ïa ka jingkyrkhu. Ha kane ka kyrteng ba kita ki ksuid kin dem khrup, ki bor jong bymman baroh ki dem khrup, baroh kiba ha bneng khyndew hapoh khyndew baroh ki dem khrup. Ha kane ka kyrteng, nga kren ïa kane ka kyrteng namar ka don ka bor ha ka kyrteng ka jong une U Jisu. Bad dei tang kwah ban ong ïa phi, ka kyrteng ka jong U Jisu ka don ka bor. Namar ba kane ka kyrteng, lada phi peit ha ka Testament kaba rim, la khot ïa ka ruh U Blei uba ngi shakri u dei U Blei U Jehova. Bad ha kane ka sngi nga kwah ban kren shaphang une U Blei U Jehova, Jehova Sabaoth, lane U Blei U Trai ki paid. U Jisu, haleluya, u dei U Trai ki paid. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, ïa kane ka dkhot phi lah ban shem na ka kitab Jeremiah, ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 2, ïa kaba U Blei u ong kumne. Kumne u kren U Trai ki paid, U Blei ki Israel, u da ong, nga la pynkheiñ ïa ka lyngkor u syiem Babilon. Haleluya. Kumne u ong U Trai ki paid, U Blei ki Israel, u da ong, nga la pynkheiñ ïa ka lyngkor u syiem Babilon. U Blei uba ngi shakri u dei U Blei U Trai ki paid. Phin kynmaw ïa kane kawei. Une U Trai ki paid u kular u ong ngan pynkheiñ ïa ka lyngkor u syiem Babilon. U syiem Babilon u dei ka dur ka jong u Soitan. Kane ka kren shaphang kumno ba ki Israel ki la shah teh mraw, ki la shah khum mraw ha u syiem Babilon uba kyrteng u Nebukhadnessar. Kumno 70 snem ki shah teh, ki shah khum ha ka ri nongwei, ha ri Babilon. Bad U Trai u da kren ïa kane ka kyntien, u da ai ha u Jeremiah ba kine ki khun kin lait noh na ka kti ka jong u syiem Babilon. Bad nga ngeit ha kane ka sngi u don U Trai ki paid uba pyllait ïa phi na ka kti ka jong u bymman. Haleluya. Bad phin kynmaw ïa kane kawei ba u David, haba u ïohi ïa u Goliath, u ong, nga wan ha ka kyrteng U Trai ki paid. I've come in the name of the Lord of hosts. U Trai ki paid. Ba nga kwah ban ong ïa phi, lada U Trai ki paid u don bad phi, kam pher u giant aïu uta uba ïeng ha khmat jong phi. Kam pher ka jingeh kaba katno ka wan ban ïeng ha khmat jong phi. Lada u long kum u lum bah, lada u long ka kynroh bah ruh, nga kwah ban ong ïa phi, ka kynroh Jerikho ka la twa namar ba u don U Trai ki paid. Kim shym la lynthymmai lane kim shym la siat da ki tup ki jong ki, kim shym la leit ban tih ne ban dung ïa kata ka kynroh, kata ka kynroh ka la khlem hi namar ba u don U Trai ki paid. Phin peit ba u Goliath ruh u khlem namar ba u David u wan ha ka kyrteng U Trai ki paid. Ba phin ïohi ba ki nongshun ha ka Baibl ba bunsien ki Israel haba ki leit leh thma. Phin ïohi ïa u Gideon haba u leit leh thma, u leit leh thma tang 300 ngut kita ki kynhun shipai ki jong u. Ki khlem donkam ban leit ïa dung, ban leit ïa pynïap, ki shu donkam ban shu tied, ban pait ïa kita ki khra, ki put ïa ki turoi ki jong ki. Haleluya. Bad dei tang nga kwah ban ong ïa phi, ki la shu rah ïa kata ka ding ka jong U Blei, bad kumta ki Midian ki dung para ma ki. U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba u long U Trai ki paid. U Trai ki paid, ki paid bneng baroh ki dei ki jong U Trai. Te dei tang haba U Trai u dei U Trai jong ki paid, u dei U Trai jong ki paid bneng, u dei U Trai jong ki paid jong ka khyndew. Bad ngi dei ki khun U Trai. Kynmaw ïa kane ba ngi long kita ki paidlang ki jong u, ngi dei kita ki khun ki jong u. Bad haba ngi don ha ka liang ka jong u, uei uba lah ban ïaleh pyrshah ïa ngi, ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei tang ngi la jop thiaw noh ma ngi namar ngi long ki khun ki jong u. Namar uta uba hapoh jong phi u long uba kham khraw ban ïa uta uba don ha ka pyrthei. Uta uba don hapoh jong phi, U Jisu Khrist, u long uba kham khraw ban ïa uba don ha ka pyrthei. Dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, u Soitan u wan ban kren ha ki shkor ki jong phi ban ong ba phin sa jot noh, phin sa ïap noh, phin sa duh kam noh. Wan ban kren ïa phi ki kyntien kiba long negative, ki kyntien kiba pynduh mynsiem sha ïa phi, ki kyntien kiba pynduh thiah duh dem ïa phi, ki kyntien kiba pynhiar BP ïa phi, ne kiba pynkiew BP ïa phi, kiba wan pynsngew ïa phi ba phim long ei ei, ba phim lah ei, ba phim poi shisha ei ruh. Nga kwah ban ong ïa phi naduh mynta ka sngi, kynmaw ba phi don ïa U Trai ki paid. Phi don ïa U Trai ki paid. Bad haba phi don ïa U Trai ki paid, kam pher ka don ïa u ha khmat jong phi. Uei uta uba ïeng khmat jong phi? Phi don ïa une u atiar, phi don ïa U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi, haba U Blei u don ha ka liang ka jong phi, uei uba lah ban ïaleh pyrshah ïa phi? U Syiem Jehoshaphat, namar ba u don U Trai ki paid bad u. Ngi ïohi ka kambah ka jong U Trai kumno ba U Blei u ai ka jingjop ïa kita ki Ammon bad ki Moab. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, ba wat ka jingïap ruh kam lah ban bat ïa U Jisu Khrist namar u dei U Trai jong ki paid. Nga kwah ban ong ïa phi, ka jingeh kaba kumno phi lah ban don. Kwah ban ong ïa phi, kan ym don kano kano ka jingeh kaba U Trai um lah ban pynjop ïa phi. Kumba na kata ka sngi nga la kren ba u Jehovah jong ngi u dei u Jehovah Nissi, U Blei uba long ka lama ka jingjop ka jong ngi. Te dei hangta ba ngi don u Jehovah Nissi, une U Blei uba long u Jehovah Sabaoth, u Trai ki paid, ngi thikna ba ngin sih ïa ka lama jong ka jingjop ha ka jingim ka jong ngi. Te hangta kwah ban ong ïa phi man la ka sngi, ai ba phin kmen, phin shakri beit ïa u Trai, phin ainguh. Ma u Trai u la ai ïa phi ka jingjop nyngkong eh, u la pyllait ïa phi na dujok, u la pyllait ïa phi na ka jingpynrem, u la pyllait ïa phi na ka jingïap, u la ai ïa phi ka jingim, bad dei ban sngewkmen. Lada u la lah ban pyllait ïa phi kat na dujok, hato un ym lah ban pyllait ïa phi na kine ki jingeh kiba rit ki jong phi? Kwah ban ong ïa phi, lada u Trai um shym la tyngkai ïa la ka jong ka jingim ba u hap ban wan na bneng sha khyndew ban ïaleh ïa kata ka jingeh kaba khraw tam ha ka jingim ka jong phi, ban pyllait ïa phi na dujok, u hap ban wan na bneng. Nga kwah ban ong ïa phi, kan ym don kano kano ka jingeh kaba kham heh ba U Blei un ym lah ban pyllait ïa phi na kata ka jingeh, keiñ ba un ym lah ban ïarap ïa phi. U don ban ïarap ïa phi. Haleluia. Te nangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, to kmen noh da ka jingkmen ka jong u Trai. Ngi don une u Jehovah Sabaoth, U Blei uba long u Trai ki paid. Haleluia. Ngi kmen palat ba ngi shakri une u Trai ki paid. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Haleluia. Rah ïa ki kti ki jong phi, pdiang ïa une u Trai ki paid. Nga sngew ba don hapdeng jong phi, phi don shibun ki jingeh, phi kynduh ki jingeh kiba pher bapher. Nga sngew kane ka sngi ruh don hapdeng jong phi, shu wan u ksuid, wan ban leh jubor ïa phi, man la ka por, man la ka por, shuwa phin thiah phi sheptieng, shuwa phin thiah phi shu don kane ka sngewtriem ba nga la thiah shibit, une u ksuid un sa wan bat biang ïa nga. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, phi don ïa u Trai ki paid bad phi. Jehovah Sabaoth u don ban pyllait ïa phi kane ka miet. Une u ksuid ba wan bat bor ïa phi un ym lah shuh naduh mynta ka miet. Ba nga ngeit kane ka jingpang kaba don ha ka met ka jong phi ruh kan khiah noh. Nga kwah ban duwai ha kane ka por ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Haleluia. Ha ka kyrteng u Jisu nga da hukum kane ka ksuid kaba wan da miet da miet, kaba wan ban bat bor ïa kane ka khun, ha ka kyrteng u Jisu nga da hukum ba kane ka ksuid ka duh ka dam noh, kane ka bor jong ka naduh mynta ka miet. Nga da teh, nga da khum ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Kane ka jingpang ruh baroh phi long khiah kong naduh kane ka sngi, kata ka jingpang ka met ka jong phi baroh ka khiah. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu, kane ka ksuid kan ym lah shuh ban bat bor ïa phi naduh mynta ka miet. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist. Haleluia. Nga kren ïa ka jingpyllait, nga kren ïa ka jingpynkhiah, nga kren, haleluia, ïa ka jingjop namar phi shakri ïa U Blei uba long u Trai ki paid. Haleluia, u Trai ki paid. Haleluia, une U Blei ba phi shakri, une u Trai ki paid. La pynrem noh ïa u, la pyndkut noh ïa ka lyngkor ka jong u ha kane ka sngi. Kumba U Blei u pyndkut ïa ka lyngkor, u pynkdiah ïa ka lyngkor ka jong u bymman, uta u syiem jong ka Babilon. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, la pynkdiah ïa ka lyngkor ka jong u bymman ha ka jingim jong phi. Phin thiah ha kaba suk mynta ka miet, phin ym sheptieng shuh. Namar U Trai u don ryngkat bad phi. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi kong. Haleluia. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Haleluia. Ka jingpynkhiah ka wan ha phi. Ka jingpyllait ka wan ha phi. Bad nga kren ïa ka kam ba naduh mynta ka sngi phin shakri, phin ïaroh bad U Trai naduh mynta ka sngi. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist. Amen bad amen. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi, khublei shibun. Ngin sa ïashem, phi lah ban wan sha kane ka jaka ruh ngin ïoh ban ïakren kham bha. Trai un kyrkhu ïa phi, khublei shibun. Amen. Amen.